Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka khubor na rynsan ka ri Khasi. Ha kane ka sngi mynta pat ngin ïoh ban ïakren sa pat uwei pat u rangbah uba long teng u nongmihkhmat jong ka jylla ka jong ngi bad une dei Bah Ardent Basaiawmoit. Bah Ardent, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ka jong ngi. Khyndiat ngi kwah ban kylli ïa phi hadien ka election 2018, hadien phi la shah rem noh nangne napoh Nongkrem. Phi la jah jar mo, ki bun ki briew ki la kylli shano phi don, shaei phi ïaid, hynrei ngi pat ka kynsan ha une u 2019 shuwa ka MDC election phi la mih pyrthei. Bad phi la leit ruh ban mo ban ïarap election mynta ki katto katne ngut ki katong jong ka seng Congress. Kaei ka daw ba pynlong ïa phi ba phin mih shakhmat ha shuwa kane ka MDC election? Hi ka long ka jingshisha ba hadien ba nga la shah rem ha kane ka election MLA, nga la kynjah bad nga la sngap jar, ngam shym la mih pyrthei shuh ha ki kam saiñ pyrthei. Te bad kumba phi ong ma phi ba nga la mih kynsan ha kane ka election MDC. Ha ka jingshisha hi wat ha kane ka election MDC ruh ka jingpyrkhat hi ka jong nga ka long ba ngan ym mih hi, lait noh ha kane ka constituency ha kaba ki nongkyrshan ka jong nga ngi la ïa rai lang ban ai ka jingkyrshan ïa u kyrtong na ka party Congress. Bad nga la kren ruh ïa ki nongkyrshan ki jong nga ba ha kaba ïadei bad ka MDC election ha Nongkrem ngan ym mih palat, lait noh katto katne tylli ki meeting, ki meeting kiba heh. Te hynrei ynda la dep ka file nomination, ynda la sdang ban ïaid ki jingïalang, te ki paidbah na kylleng ki shnong ki la phone ïa nga ki ong ba kam long ba phin ïeh kumne, phin hap ban mih, phin hap ban shim khia lem namar peit ïoh ka poi sha ka lehse sha ka jingshah rem lane sha ka jinglehraiñ. Te kata ka la pynlong ïa nga ba ngan hap ban pyrkhat thymmai ban mih shakhmat ban beh katto ki jingïalang na ka bynta une u candidate hangne hapoh Nongkrem constituency. Bad shuwa ïa katu ruh ki la don shibun ki riew rangbah na kiwei kiwei ki constituency kiba wan ban ïakynduh ban kyrpad ïa nga ba ngan ïarap lem ïa ki constituency ki jong ki, kumba long ka Sohiong, ka Mylliem, ka Mawryngkneng, ha kaba ki nongïalam hi ki wan na kito ki constituency. Te ngam shym la ai ka jingkular ïa ki ba ngan wan beit, te ngan ong to ngin ïa peit ka long kumno. Hynrei haba nga shong ban pyrkhat, nga shim ïa kane ka election MDC tang kum ka jingtynjuh ïa ki paidbah. Haduh katno ki paidbah jong ki sngewthuh. Namar ngi ju i ba haba don ka jingeh, haba don ka jingkhih ki paidbah ki mih da ki phew hajar ban tuid sha ki jingïalang. Ngi la i bun sien, ka madan student ka dap, ka Motphran ka dap, ka Polo ka dap. Te nga mih halor kane kawei ka mat beit. Ba kata ka long ha kaba ïadei bad ka CAB. Katto ki la pyrshah ïa ka CAB. Te bad kumba ngi i ba ka dei ka party BJP kaba wanrah ïa kane ka CAB hapoh Parliament. Bad kaba don ruh ïa kata ka thong ban pynurlong ïa kane ka aiñ. Ynda ki wan phai biang sha ka bor. Te kine ki seng baroh kiba ïatreilang bad ka BJP, ki dei ki seng rilum, kynthup ïa ka NPP. Te nga sngew ba kum uta u riew rangbah uba la ïadon bynta ha ka seng saiñ, ha ka saiñ hima sima. Ngam sngew ba ka dei nga khamtam hadien ba nga la rem ïa ka election ba ngan mih ban ïaleit shim bynta ha kito ki jingïalang heh. Namar lehse kan don ka jingsngewthuh ba ngi shim kabu ïa lade kumba ka la paw phi la i ha kato ka rally kaba la long hapoh madan student. Haba ki don ki rangbah kiba khreh ban pynlong pynban ïa kato ka rynsan. Mo, ban tyrwa pynban ba kane ka jingïalang nangne kine ki seng bhalang kin sei ïa uto u kyrtong. Ka la bakla noh kata ka jingthmu. Te halor kata ka jingpyrkhat nga sngew kam dei nga ban leit. Hynrei kum uta u political activist nga lah ban ong. Nga sngew ba kane ka dei ka rynsan kaba biang eh nga ban mih ban pashat ïa ka jingmut jingpyrkhat sha ki paidbah. Ban tynjuh ïa ka bor sngewthuh jong ki paidbah haduh katno. Lada ngi ong shisha ba ngi sheptieng ïa kata ka CAB. Bad ngi tip kaei ka party kaba wanrah ïa ka CAB. Te ka dei ka kamram jong ngi ha kum kane ka por ban ai jingsneng ïa kita ki party kiba ïadon bynta bad kata ka party. Lyngba ka rynsan election. Te nga jied halor kata ka nongrim bad nga kren beit tang ïa kita. Bad ka jingkren jong nga ruh nga pyni ïa ka jinglong arsap ka jong kine ki seng rilum ka jong ngi. Kiba naduh shuwa ba ngin thaw ïa ka alliance ngi la dep kren kumto ter ter kumba ngi la ïoh ban batai ha ki rynsan ïalap election.